Ka jingkermen ya ka seng VPP hak election MDC kebanuan. Kumno. Watla ka seng VPP kadang syumi temai hakane ka jela. Penban kalong kawai na kiseng riulum ka baklain hakane ka jela. Namar ba ka jingge bar ka jing shania jong ki paj ba. Khamtam ya unong ngelam jong ka ba arden melar basayong wai. Ka Voice of the People Party ka job sangot ki kertong hakanik election MLA but hakabun ki konstituensi ki kertong jongka ki rem na candidate vote but ki yo ka jingkershan na ki ba wat la ki klem boy sa katong group but hakabun ki konstituensi ka VPP ka lapan candidate ya ki waipat ki political party da ka bapelem ya ki waipat ki kertong. Bat ka jingshania jong gi paj ba ya kane ka seng kalong ba kaying halor kinong rim. Bat ka late show paj ba ro halor kinong rim. Ka job ya ki election ro halor kinong rim. Om dak ba penbe ya upaj ba da kumne na kumtai. Bat menta lele ki paj ba hak ba bon ki konstituensi ki lastang kwa ya upra. Bat kane kala pelong ya ki pat ki political party ban khuslai jingmut ya ka seng. Namar ba ka jing jong paj ba ya kene ka seng hak babuan ki jaka pat wat ki wei pat ki candidate ki kertong ki listang man pai khamat cha kene ka seng ban yo tiket balai ki pai khamat namar ba tada ki yo ya ka tiket kila ban job ya ke election MDC namar ka jing jong paj ba ya kene ka seng pat kala bansar hak babuan ki konstituensi hak election MDC hapo ki HADC lada ka jing baka jing kerchan jong ki paj ba kadang yai ne kumbang yo I hak babun ki jaka ka jing roi upra la ka dai hak jing khawai hak ya program ha school ha college pada ki university ka jing roi upra ki samla pule ki kisnutenat ban syat ka jing roi upra lada ka jing kadang yai ne hado kata ka sngi klem arta tin ba upra kunyo banyalam ya ka executive committee hapo ki HADC wat la ka election MDC kadang sa sistem ai handring yo I ba leng ba kelal pathai ko bor ba ki political party ki kertong ki lastang man phai khmat chakani ka seng ban pan ya ka tiket bat ngila ro ban ong ba ka VPP ka dai ka wei na ki party ka ba ki kertong ki phai khmat chakani ka seng ban yo ya ka tiket ngim tipat hado kat nungur ki kertong ki ba apply ya ka tiket jong ka VPP ha district council ni sa yo I barbor ya ka jing kentiap seng jong kinong mi khmat na ka party sa ka wai pat balai ba ki kentiap seng namar ba ka an kap pat don hapo district council ban khangla di ki MDC ban kentiap na ka wai ka seng sa ka wai pat ka syong pat haki party bakin bishar benya ya ukortong ubah kumkino bakin say ubah scam kanong rim om ubah kentiap nakawai sakawai pat namar ngisat labar bor baki MDC ki bajob nakiwai ki political party handai hadin katuk ani por pat kirung sakawai pat ke political party kadau kadai ke bomdon ka an man khanglat ki MDC bakin kentiap seng ka district council ka don ar kondai teli ki konstituensi ka baki paj ba ki haban je ki dong bikmat pat uwai pat udai MDC ba chuse kamut kanu ka political party ka bayo yalam ya ka executive committee kila batung ya uwai ban long MDC chuse